Saya sian pat nga ai khublei fi baro ki prabangai siya ni kajing syakri hani ka sitengsi wa menta ha ka kertang jong try jing discuss belong non pedem non sius pa but usim ni sim try ba tada wan menshwa ban menta ukular hangi bon sawan biang sa sian pat de hani ka por pementangi nyepre jimut sa sian pat ya bangin yo susu na kajing kintu na keting jong boleh. Boleh ulah ai hanga pada pi bangin puli bangin syashkor bat bangin penankam ya ka ha kajing im kajongi. Ka keting jong boleh kalau ngajing bam. Na ka benta ka mensim. Kalau ngru ka dawai na ka benta ka jing im kajongi. Kalau ngaju ka poru ka bor ka watlam ha kajing le jong kajing im kajonga bat jong pi. Ha kane ka Bible kidan shibun ki jingtho kidan shibun ki jinghikai bat shibun ki brio bat kita ki bala long la ka jong ka jinglong ka jingim la ka jong ka jingle bat ki long ru la ka jong ka nuksa na ka jinglong ka jingim jingki bat hapo ka Bible ngan shem bakidan nu shibun Kibriu, kiba latip ikikum kiriu kraw jonga jinget. Kiba don ya kata ka jinglong ka bakirpang. Ya ka bala penyo anam la penyo burom yaki. Na ka jingim jungki ngiyo shibun ki hikai ngiyo shibun kijing ai mensuim but habangi puli beniak bahiki ngin syem baki don behi ya kawai na pedang ka jinglong ka ba ki khamtam ki khampalat bat ka kaba kham klan ha ha ka jinglong jing em ka jongki banyak ki weipat na ka jing em jo barham ngin i ba ka de ka jinget ka balong kata ka jinglong ka ba kraw ha ka jinglong ka jing em ji how Moses ngi i ya ka jinglong nongalam ka jing how David ngi i ba la tib yu bu doni ta ka donut ba kum ublay ba di Paul upau bat ngi thu bhai u kum tahu syakri ubala ya ke jing tho ke jing u kibalong marsitek nak testament kebar thmai kide ke jing tho ke jong upor ya Yohanes lai thu yu bau de ngom tahu apostol jong ke jing e ba ki we ki re khraw jong jing e ki apostol ki don la ka jong ke jing long ka ba la i thu iki de kita ke jing long ke ba ki sei ha ka jim ji kampalat banyak weipat. Na ka Bible, ha nga poro menta, nga kwa man ple jimut. Si pangwe ni ki riu kraw, jong ka jingit, ya ka bala tho tang kendiat. Si pang jengu, bau tau day u Simeon. Kabay nga ban siyem na ka gospel jeng Lukas, kalong ka baar, kat ka baar pesan, hado ka balay po. Tungin yo ka jihikay na uniw briw. Wa syempang pa kumno ban up kimilinti ya kajingwan ka maningkong jong Jesus ba ni ka por mantarong akwa mangana pi mineple jimut mingin long kita kiba up kimilinti yaw try jingi Jesus te uniu Simeon long la tho ha ni ka gospel long ba ulong uta ubri uba hak ubri ublay bat uba up kermen ya kata kajing pintingan ka jong ki Israel kat kum kijing batai na kijing tho jeng ki Jew long ba uni Simeon udah way ni ki riu temen ke badan burom ha udah kon jeng uhilal bat bala syim pateng ya ka syuki na ukpa jeng uhilal kum unong yalam jong kasanhedrin house nem kumba khatlai haswa hadian ke jing kha ka jong Jesus te uni Simeon laong ru ba ula bandai ukpa jang ugamelian belong we ne kino hikai jong apostol Paul hakini ki khon u Lukas kumunong tho obal sa persat mensim dau mensim khut long ba oda batai benia ba hadu laisien yang ka jing trekam ka jong mensim khut ha ka jing em ka jong Simeon ha ka khot ka ba arpsan long ba mensim khut ula don ha Simeon ha ba arpn riu ka ong ba lapin pau
hau Simeon da mensim khut ba on om yu i ya ka jinyap kat ba on om yu i ya ukris jong utrai hak ba ar penyo pan laong ba ulawan hau mensim sha ka temple te hang ni kini gi khot ngi so thu ba mensim khut udon ya ka jing trai kam ka ba khrau ba po ka jing em ka jong Simeon ko mangitip hi ba hakani ka por ka bala tho ka gospel ha ka por jong Simeon kamlong ka malong ka por ka jungi namar hakani ka por yo mensim khut umpat sim la the no book kumbala the akasi Pentecost but baro ki bri ki ba im hakani ka por ka jong Simeon ki don yo mensim khut hendrai long ba mensim khut jet hakikat tu kat ne ki bri ki ba kirpang ba ule ban syong ule ban troikam ba juga por ule ban pendap yang tak jing temu ka ju te hang ni rungi iba mensim khut ule jet kirpang yo Simeon bat ule ban syong hau bat haduga poro ula pen bena ula pen pau hau yang ka kubor ka ba kirpang ba Simeon onum mat ya ka jingyap kat ba padi i ya ka dur ka jang Mesaya bala unong pentengen jang kari Israel te hang ni iba Lukas uklam batai na ki daw ki bamla bentip ne hakano kurukom mensim khut ya pen pau ya kan ni ka jing kubor ka ba kirpang ha Simeon la bandai wan na kajing pot snew la bandai wan na kajing kran hakinang itu lupa la bandai hakano no rukom tang ba Lukas uklam batai ya kata rukom hande la shuye thu ba mensim hi la dep ban bin pau house Simeon ba unsai i ka dur kejong ukris kapapla ba pla perkat ba kai ka manja ye Simeon hakani ka por kai ka bala ja ye haba u ya snow in ka kubor na mensim khut kai ka bala ja yo Simeon hatu ulong bakloi ne ban pediang wut yang ne kubor ni kan dan ka jing artatin kemelang Zekaria andai ni Lukas uklam tho ki kita andai ba ka pelong ban perkat dengan ngabu iladi ha ka jaka jing Simeon ba ngakeli kai ka banja yang ala da mensim khut u pen pau hanga bangangan umat yang jinyap tak anda ngandai i distress ba one here na bening kai ka tak ban tak ngangan long kumno ta kapor ba hadin ba kanya sngow ta kubor kai ka banja ya ka jingim ka jonga berkum juru ye pi baro kalong ka jingkeli ka ba dan kamha ban perkhat ban puson dahang ni ngi iba Lukas uitho ba hamat sende bias ngau ta kubor ya ka jingpen pa ju mensim khut long ba Simeon uladon ye ne ka wei ka jinglong ka ta ka dei ba up kermen ya utrai nadu masnya ngau ta kubor na mensim khut sim la pen bun kam mai le ban lek ban nyalap siki brio ban ye thu siki brio ban pen bana siki brio ba mensim la pen pa hu ulawan kata ka jingi ipau ulawan kata ka kubor ban pen bana hu em handai ula dem diap ban plejimut bet tang hal de shimet ban nyalap ban up kermen ya kata ka jingwan ke jeng turai